Uwei u briew uba kyrteng Diwastina Store u la post ha Facebook ha ka group na lympung ki khun ka ri Khasi da kaba u ong kumne: Lada u Bah Ardent u ring video ha Assembly, phi sngew mo, phi ïa ong ba u leh be-aiñ. Hynrei lada u Conrad u Prestone pat u bamsap, u tuh u tih dewïong, be-aiñ. U pyllait lan ïa ki nongdie drok, die drok. Phim ïa sngew kumno kumno ruh. Ngi la tip shai mynta ba ïa ka sorkar Meghalaya la synshar da ki khwan myntoi shimet. Tang ban ïoh kynton spah ïa lade. Kumba phi ju ïohi ha ki phlim. Ïa kito ki pulit kang arsap. Te kane ka sorkar ba mynta ruh ka dei ka pulit kang arsap. Nga shu ong tang katne para ri. Next election 2028 ai lad noh ïa u Prah ba un synshar hi. La ka dei ha District Council ne ha Assembly. Khnang ba phin ïohi ïa ki kam. La ka VPP ka synshar bha ne ka synshar kumno ne. Hynrei lada phi ïohi ba ka VPP ka synshar bymhok, phi lah ban kick out noh next term. Tang kumta, khublei shibun ïa phi baroh.